Kaki suma korbat circle ringkat kalawai ban kershan kabadai ka wei ke SHG na po ka maulang work cluster kilapan pawi ka jingbo sentiu ya umat jong usngap sing siem ha ka shnang mau tangam kabadai ka shnang balakha yu ni usiem ka jingbo sentiu yu ni umat ka longkom ka jingkan mau buram yu usiem barat ba jong ka hima maharam siem shim ubadai wei usiem paile la lu ha ki po jong ka sarkar do dia Kumanchupan kamau baga sengke esu ke juraki buram ya kani kasni jong kalai putrik unai wing ka badai kasni jong ka jing penyar yo put usam jong ka hima maharam da usngap sing sim kumjuru ka district jong ka southwest Khasi Hills buram mat penmana ya kani kasni kum kasni shuti banya sno tilang ya ka jingraki yo riu ya le la lu bat ukun uhaja jong ka hima maharam sim shim Hakani kasi kala danru ka jingple padba ya ka jaka let shabar bala penshna da ka ki isu ma korbat circle lemba ka scheme na po ka KJTC. Haka jing lang ka balingkot ka ki isu kala penpau ka jing benyang ya ka sarkar kumjuru ya ki nongmi khmat ki bamshim la shimkia ban wanra ki lat penroi ha ka tei ka jaka wat kala dei ka shnong kabala kayu siem ubah kraw kabakan top na do ka surak kilinti senkin bat kiwe dia ka kesu kala penpau ba kala persyang ponsin ban pensngau sya ki nongmi khman bat ka sarkar habede bat kilat penrai henry hadu menta shim la yo I ya kata ka roi ka par hakate ka jaka Sengawan penpau kata ke jingkemen ka bakrau na ka bata joki kum ka PSU ba nyaptep mano badai presiden mano badai sekretari rei ngacu ai kublai kelum langi ki baro na kam ta PSU ho ngilah terwah ki ngilah tho da ke ai da ke jing tho ki ba pen pedang subhai ngi bangin yo banya sim bentar kat lang bat pi hakane ka sni ka bakrau ka bangi tep kum ka neta sni ngap sing MD ka bangi rakhia mala usnam khamtam na ka banta jongpi kum ka KSU leyo ban tei uni umat kalong ka jingkemen ka bakrau na ka banta jongi ki bawan ban jingo hot kalong ka sin ka mading kong tarai yangi bangi ban yu kijak ka ne kisno te kalong ka ek ka ba pen sngaw sarong na ka banta jongi ngilong ki kmi jongpi ngini thu ngi bangilong ki kmi jongpi ngini kristiani pi haki por baro bat nang ne khmat na mar ka de kasin ka baning kong ba ngiyo ban sim bantang lang bat pi kalangku sengi bang kan mau buram ya u snap sing sim ha ka bakum kan ka sengi kum ki samla khamtam ki khot jo ki su par ki kon samla per ni ngoban kentu nam ta jupi ba kumbang itep ya ka jingyat nanti jong ni sim ha por muswa por baudang long sim jong ka hima maharam lolong wi sim ba hak por budang samla long sim ba sulur uba sulur nam ta banle nam ta kari ba jab reu bat long ru uba 3 minut kakam ha kunu ko benta bat kham tam ulong uba minut ha ban sakri ya kari ba jab reu bat kham tam ulong u ba I kham tam ya kari ba jab reu Ki jakare bandon kita ki kut ki baskem ba ulabu hang to ha chinong na kita banyale persya ya kita ki dole lan kita ki nongsun jong kari ba jong bar ka jaj benriu jong ki khasi ki ba I je jong I te lang ba jong ka jing don ka jong uneus kala long ka buram ya ka snong mo tngam hi borok ka wei bat om tang ya ka snong mo tngam handrei ya ka hima hi borok ki hima maharam namaru neus ulalong ba khrau do kata ha kita ki por ke bam chua ha ba ngi la shu yo sngew satang ya ki khana bat om don shu wat we na pedang jongi ubandang ubal dang yu I ya kita ki dinjat ka ba ulai alam handrei lang ba jong ki jing thok jing tar ki ba ulapen I hakilong shua berkapan long ya ki khun samla bat yang ki long kemi bangin don kata ka jing kit kle ban syakri yala ka jong kari berkejaj ban riu ngilayo ban wan kejat bang akan ni jaka bangin kenmau ya kan ni kasni jong ka jingdap chispa nyu pun ru tuli kisnem jong
kasngi penyar hima jong nus im bakrau jong hima mahram bat ka jaj ban reu hi bro kawai rei ka ei ka ba kum ka seng isngau ba kani kasngi kalong kasngi ka ba ka jaj ban reu hi bro kawai oj larang ipai ha ki wei pat ki district apo jong kani ka jela ka jongi yu i ba kini kisngi ki babun ki wei ki trat rekam jong sarkar ba pher ki penlong ya kasngi trekam rei ka ei ka ba hang ni apo ka district ka jongi dang hakini ha menem stem nakaliang ki dikhot jong ka KSU ki lalek ban khang ki babun ki office ki trat trekam ba pher jong ka sarkar nomar ya ka ei ka ba nakaliang jong ki bor district ki la penjari ban IST kini kasngi rei babun ki le persya rei kum kaseng hi isngau ba kani ka dei ka ei ka jing yuroj bat ka jing burom dia unus imba krau jong kani ka hima mahram bat ka ei ka ba kum kaseng isngau ba ngin kentu ba kum ki dikhot ne kum ki nongyalam na ki wei kan hun bangin sim ba kani kasngi ka ba unus im aki kispa nyu pun rutli kisnem akpor budang don ne sala perthai lole sibun ki kam ki bakrau na ka banta banker banda ila ka jong ka it ka hima kani kasngi life trek jong upnai bakhat wei jong snem jong kini kisnem ki balalej kadai kasngi ka ba ki babun nangi ngiklet ngong boyul ase kani kadai kasngi yap jong nus im rei kan mau kani kasngi life trek jong upnai bakhat wei kadai kasngi ka ba us im sngap sing sim lak penyar la jong uput usam nakanta ka hima